Ubah Himalaya sang pliang uwe na ki riusan percaya ka san hima sima ka jala bololong teng UMLA ka Mawson Ram constituency larai ban ino e ka parti ba ulo juran ber sekata katai ka Bharatiya Janata Party ne BJP. Kitelong khobor kilapan pau baka jing e basendat jong teu noi lam san percaya na BJP kadai halo ka jing kena bakaladon ka jing bom stu jing mot baru he du ka parti ha ka jala. Batkat kum ka sthi ba ulapha sha office ka parti. Kedoru bana ki daw simet ba sha pe siliang khmat hau presiden ke BJP ke jala ba Ernest Mauri ka bala pelong yu ban sim nya kate garai re halendat jong kate ke jing ino uba Himalaya sang pliang kaladon ka ham saya ka bala bana werwer bo thumu ban penia so elade ba National People's Party ha jala wala ka taru kate khubor kam pada sai tikna ban kedo hang ne uba Himalaya sang pliang ude MLA berem hadin bolo job election jong wa arhaja ka pra na ka seng kongres na ka Mawson Ram constituency. Shwa ka samoy election aja afulai ba sya jet malong kertong ke BJP ha ka samoy election sya ying darbar thau an ke jala jong snam aja afulai. Henrei ula sya lim hau kertong UDP ba Alan Sing Sun tangda khandai sepa san votes.